bad la thoh ïa kane ka jingrwai kaba khraw da u Solomon. Solomon. Bad kane ka kyrteng lada pynkylla Khasi Solomon kaba mut Suklang. Suktynnat ne. Don hangne ba kyrteng Suklang. Lane ka Suklang. Kun nga tharai. Suktynnat ha. Tang wat ïa kam kein ma phi dei u Solomon. Ka kyrteng ka dei u Solomon, une u dei u khun uba la kha na ka thei bhabriew bad ka long ruh ka thei kaba shem pop. Ka kmie u Solomon lada phin pyrkhat ka dei kaba shem pop na ki para ka thei. Katno ka ïeit la ka bynta u lok. Hynrei u wan pynpra da uwei pat, bad ban pynïap noh ruh ïa u lok ïa u. Ka la dei kaba shem pop haduh katta katta. U lok uba ka ïeit u khlad noh na kane ka sla pyrthei. La kha ïa u Solomon na kata ka briew, bad une u Solomon u kylla long uba stad tam, u kylla long uba riewspah tam, u kylla long uba bun kiaw tam, uba bun thaw tam. Ka kiaw ka don 1000, thaw 1000 la don pat ïap. U kynum 5000, ki hep kynsiem 5000. Lada tam ne duna khyndiat. Ngan ngam ïathuh u don lok katno best na ki kiaw. Ta u dei uba thoh ïa kane ka jingrwai. Une uba thoh ïa kane ka jingrwai. Kata u long. Nga ju pyrkhat wei briew. Lada une u Solomon u dei u nongshong shnong jong ka ri Khasi. Lada u ïa contest MDC. La khawai lypa pat. Ngin hap ïa kren ïa une mynta. Une u Solomon u dei uba la thaw 1005 tylli ki jingrwai kiba pawnam. Bad kawei na ki jingrwai kaba la ai kyrteng The Song of Songs. Ka jingrwai na ki jingrwai baroh ka dei kane kaba ngi ïa kren mynta. U dei u nongshna jingrwai uba ym pat don ba lah kat haduh kine ki sngi kiba mynta ban ïakot bad u. Wat sngew ei mo. Ki khun samla ki synod nga bun ba ki shna jingrwai tang ba nga ong kumta ym dei mo ba nga khñiot ïa phi. Ba nga ong ym pat long ei ei. Kaba mut nga ai mynsiem ïa phi. Ba phin nang kiew. Nang kiew shaphrang. Bad kane kaba lyngngoh ka long ko ki para bangeit ba ïeit. Ba kane ka jingrwai ka jong u Solomon ka dei kaba kyrpang haduh katta katta ha ka jingpyrkhat jong ki Jiw. Ki Jiw ha ka aiñ jong ki ka long, ym shah ban pule, ym shah ban sngap ïa ka jingpule ïa kane ka jingrwai u Solomon. Lymda phi la kynjoh sha ka 30 snem ka sa. Ym shah, strictly. Ym shah. Bad ïa kane ka jingrwai ha ka jingkhawai kaba khraw jong ka niam ka jinglait. Kata ka dei kaba kordor haduh katta katta. Kane ka jingrwai ka dei ka jingrwai ïa kaba u Solomon u la shna na ka bynta jong ngi lang baroh. Ki para.